Na Rympei u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Horkit hordang. Ka bym lah long ban pynlong jaka mane blei ïa ki tourist spot. Kum u briew ba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ïap ka im ka ri bad ka jaitbynriew, ngam lah ban shu peit da ki khmat bad ïohsngew da ki shkor ïa kaei kaba jia ha ka shnong Mawsynram na ka bynta ka krem Mawjymbuin. Ha kaba kita ki ïatra jong ka niam Hindu ki kwah ban pynlong ïa ka jingïaid pilgrim jong ki Hindu ha kane ka jaka. Kaei pat kaba jia ba na ka liang ka Dorbar Shnong Mawsynram, kaba long ruh ka trai ri trai muluk, ka nongkynti ïa kane ka jaka naduh kulong kumah, ka la shim pat ïa ka rwai ban ym shah shuh ban pynlong jaka mane blei ïa kane ka jaka. To tip kane kawei ba U Trai ne Kynrad u lah ban leh katba mon ïa la ka jong. Hato kita ki Hindu ki don hok aïu ban pyni bor halor kane? Haba U Trai u ïohi pat katkum ka jingïaid jong ka por ba ym dei shuh ban shah ban pynlong jaka mane blei ïa kane ka jaka na kano kano ka jait niam. Katkum jingïaid jong ka por ba ym dei shuh ban pynlong ïa kane ka jaka ba kan long ka jaka mane blei. Dei beit ka tourist spot ne ka jaka jngohkai pyrthei ïa baroh kiba kwah ban wan peitkai bad ban sakhi lyngba ka history jong kane ka jaka. Ngi kyntu ïa ka Dorbar Shnong Mawsynram ïeng skhem pynlong beit ïa kane ka kum ka tourist spot bad ban plie lad ïa baroh 24 kynta ïa kino kino ba kwah ban wan khlem da pan jingbit. Ngi kwah ban ong kumne. To tip phi ki riewngeit Hindu ïatra ba ïa kane ka issue krem Mawjymbuin ka dei ka issue jong ka Bri u Hynñiewtrep lane ka jaitbynriew Khasi bad Jaiñtia bad ka jylla hi baroh kawei. To tip phi ki riewngeit Hindu ba ngin ong da kaba shai ba ngin ym lah ban ai ne shah ban pynlong ïatra ne kano kano ka program na kano kano ka jait niam ha sla jong kane ka pyrthei. Namar kata ngi kyntu ïa phi ban sangeh na shisyndon khnang ban lait na kano kano ka jingkulmar na bynta kane ka issue. Ngi kyntu ïa ka sorkar jylla ba nangne shakhmat ba ka dei ban peit ngor bha ïa kum kine ki jingeh bad kiwei kiwei khnang ban ym mih ki jingkulmar kiba ktah ïa ka burom jong ka jylla bad ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh. Ngi kyntu ruh ïa ka sorkar jylla ba kan weng noh shisyndon ïa kane ka jingeh kaba don ha Mawsynram ha ka krem Mawjymbuin. Lym kumta ngin sloit noh ïa ka bor synshar na kti jong phi bad ngin ai lad sha kiwei pat kiba thrang ban ai ka jingshakri da ka lynti kaba khuid kaba hok ha ka jingshakri na bynta ka kam paidbah. Sngewsih ban ong haduh mynta ngim pat ïohi na ka liang jong ki nongmihkhmat ki ban ïeng ïaleh pyrshah ban kren pyrshah halor kane. Wat la ngi sngewthuh kane ka dei ka hok jong ngi ban khang pyrshah. Namar kata ngi kyntu jur ïa ka Dorbar Shnong Mawsynram wat nym shah ngi ai mynsiem ïa phi ïeng skhem ha ka nongrim. Ngi na ka liang jong ngi ngin ai ïa ka jingsupport baroh, ngi la twad na ki nongïalam seng bapher bapher ki don ha syndah jong phi. Ha kano kano ka por ngin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa phi. Ngi kyntu namar kata ïa ka Bri u Hynñiewtrep long ba la pynkhreh ban ïeng ïaleh pyrshah ïa kano kano ka jingeh ha ka ri bad ka jaitbynriew da ka jingïatylli bad ïa ka jinglong kawei. Khublei shibun.